Slam markane katong kathain ka jongi kamsiam ladon ka weiru ka secondary school kumta haka 8,000 khat riu khat nyo te ngi kum kirang ba baro jong kane katong kathain ngi la yesong bat ngi la perkhat bala kunu ngin bu ko wei ka secondary school te ya kata ka secondary school te ngakwa ban penpau kumne khindia Telengba kajing ajing mut wei minister badon burom jongi balalai bam kuai haying blai ba don ko paroi ula ong yangi bala kumnu ka dong ka than jong pi hangne la I don kam ya ka wei ka secondary school mo te namar le sai le sngi la dala sengki wei balat 1 kilometer ka wei ka secondary school kinyo si te namar ka tangi la ya perkhat baro ki dikhot jong kane ka MC lengba ki dikhot jong kane ka Raidmynsaw baro ko wei ong ba kumnungin ya perkhat namar ban seng ya ka school ka jing ka don bat ka jing siu ka jing tdaru ka sem sibun na ka benta jongi tenre ha ka ta ko por lengba manga kumno ya lam jong ka Raid baro ko wei ke hela yakut jing mot pala kumno ngin sang no ngin upgrade no aya kane ka secondary school na lengba kane ka upar primary school ka jongi ka bala ne bun phusnam te namar kata ngila rai ban upgrade se ka secondary school kumtala upgrade si sha ha ka 8,000 khat nyo benai ba ar ngila sedang ba thang tu nila pha advertisement mula khot ki nonghikai banwan bu ki application kum tu te hendre ngi yo lai ngut ki nonghikai te hadin bangi la yo lai ngut ki nonghikai lengba ke jing siu ke jing tda jong ka MC lene ka Raidmynsaw ka bangi khot baro skata ngi haban penmi ka phon malu malana po jong kane ka yo ka hat te kum tangi la siu tulop ya kinohikai bat kum juru ngas ngau ya ke ban penpau ka jing khulai ka bakarpang na ka benta kini kinohikai jong kane ka secondary jong kane ka upar primary school ha ka ba maki kila sim khia ban yarap la kumno la da kita kinohikai kim padioru maki kila yakut bakin ya rapi maki nak benta sipor ban penyang ya kata ke secondary school tika ai kublai ya baro kino hikai ka ba phila kujimut ba phila rairu ya ka shon jong kane ka dong ka thai na ka benta ka imlang ka salang la ne ka roi ka par ka jinglang ka jing start na ka benta ki khun ki ti ha ka lawei ki ban sawan jongi kumta lengba ka jing ketiu kerdan jong kane ka upar primary school ngila yo ban sang ya kane ka secondary school ha ka 8,000 khat nyo nasdang ha bnai ba ar te bun ki jinglut ngila pud warla dangi long kum ka private mo ngi ui banamar ka long ka jaka ka kendong ba jingai ka jing ka don wat ya kinohikai ngila pud ban siu khat 8,000 sibnai wei no hikai te kumta hadu kini kisni te kila ne kino hikai te kumta te hakabia dai rengkat bat kene ko upar primary school tinga ai burom ye fiku baru kino hikai ki secretary jong kene ka upar primary school ka ba trelang bat nga ye ngingej ba kene ka school ka bangi don ka jing temu bat ngilayu I menta layat mentala kumba sansnem san benai mo sansnem san benai kene ka secondary school jongi te hadin ta pada ngilek bania kendu ki bor jong ka sarkar ngilek bania kendu ki bor jong ka sarkar ala badai hanong stoin hapo jong kene ka SDSEO te ngilalek bania kendu ngilalek ya ka bania keren ban ai kanu ka jingyarap na kabenta jongi andre tang aya ka opening permission ru
ay ni simpor adu kata-kata nyimpat yo te namar kata te ngapun pau ka jing sngungu lengba ka jing trelang kum ini kong lata simli ay balay arap sitom na kabenta jongi nang tayuwe iri urang ba uba day ba taba te uba day peja kini ki RMSA lene ki SSA te lengba ka jing yarap ka jongki ki ay jimut yang i ba day ban le kumta te hendrei kani ka jing ay jimut jongki kalapoy haka thong baraka urlong bat kumta ngila lej ban kiu satay sa silong apo ka directorate kumta ngila kundu ye ki babun ki erang ba hang tu kum director ba Ambrus nang ta director jong kene ka RMSA ba warjri kumta habang ngila keren bat ki ong ba namar fidei ka bordar dengan bersyang laka bersyang bansu aya ka skim lada ka donbok te yo ba lese ka sarkar sentral ka aya kinu ki skim lada ngalong ka bala dengan bersang ban pechuai pi te namar kata ngas ngau ya ka ban aingu kerpang na ka benta jong ki director jong kene ka directoriat ke bani lele ki kenduk andre warlangi kerpat kijing kerpat ki jongi ki barit andre kim syam la don kanu ke ba ngila ban pensngo bahaya ki andre kila ai kata ka jing yarap sisa la ai ka jing yarap bat kila kularu ban penyo ya kene ka skim jong kene ka RMSA omdei ka ASA te hadin ba kila penli ya kene ka skim te ngila le ya kendu ya director ku bedai ban page ya kene ka RMSA kumta mau laong ngaladap ladap approve ladap le ya baro kijing don kam baro kat kum ka singsion te hendrei hadu mentah ladangi ya keren ya kata ko opening permission nyimpat yo te kendit na po kene ka napo kene ka office jong kene ka SDSEO ru ka kendit kumno haba watang ya kata ka opening permission nyimpat yo mo pila yo ya kene ka scheme ka bahe ba ka sarkar kala ai happy ong kata te ngaong ba ka dei ka bok jongi le sekong ya kong lata nga kren gupta nama kamtam ni don ka jing pedeng ka jing shon ka bangia tungku bat kamtam bat wa asam hang ni ha jing sha kinu ki develop jong ka sarkar ki balawan ban ai hapo jong kene ka dong ka thain ka jongi ki dei kita ki mau put jong ka sarkar ka jongi tenga nadu banga long nong yalam jong kene ka jaka nadu snam prapo nadu ka snam khandai pho saw tenga long kumuta nong yalam charman bat ngalayo ru kumuno yalam sirdarship na po ka district council ru tendre hadu kini kisngi ngangadang ya ine kumuta charman jong kene ka jaka kaba ngiim hapo jong kene ka jingalam ka jonga ka don tang kene kawai kene ka school upar primary school bat menta kene ka secondary nang ta kene ka yauru kadai hapo ka jing pei ka jing khmi jongi kum ka Raidmynsaw ka bangi khot ke namar kata ngapun pau ka jing sngungu ko bakerpang ya kini ki director ki ba napo silong bat ikong ibadai ibaro babu ngidangwan menhane bunai beladap te ki ong bangakwa ban wan pek apo lang pi hasnong jong pi ya kata ka school te hendrei te ngidon bok lengba ka jing yarap jong ka sarkar la penyo yangi hendriu tili hendriu ngut ki pus jong ka nonghikai haga jaka bang ibu tang lai ngut hendrei mentang layo lai ngut